ka jingja jong ki khunlong ki khna kala juja na kapor shakapor watla hasor lane hakithai nong kendong hato kane kala bande ka jingshim kabu jong ki riusnu lane kala bande na kiwe kidau kiba umla bantep haka janmit jong ka kharlai tarik ubanai risau arajar arapsan layo lum jingtip bakawai ka khna kanthai kabalatip kerteng kum ka bajanai khalap kabadang khat san snam karta kabashong kabasa ha umpling dong shanang block henriu kalaja na ying kum hakapo henriu beje ei hakapor janmit nakaliang ki bahayeng kila penlong ka jinglai wat ya kana ka khana bat kila pharu ya ka FIR Sharanja police station banwat ya kana ka khana nakaliang ki bahayeng kila kerpat ya ki pajba ladadon mano ki balap ne yo I ya kana ka khana makin pentip syaki bahayeng da ka bakol yaw phone number nyaw not prasan prakhandai nyaw nru not iwe lane bakin pha jingtip syaki pulit jong karenja police station